Por Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Ujian Sekretari Balasong Tatno Jong Khasi Student Union Usamla Donald B Thaba Ulong Bamunchua ki khasi ki jura suloi tensa berkawat lam kat chaba kilat Henry Kasokar Pareng kalapenmi yakian ban enumsya yaki khasi banra kinu kitiar pemsau nomor bakadon jingma ya Kasokar Pareng hakitu kipor Henry Ulong bakani kaan Jong Kasokar Pareng katrikam tangi ki khasi katba ki wepat ki jai beriu kiyo banra ikitalwal lani ki khukri jongki kumta ulong balade kapor bandawa nakasokar kadi bansya ki khasi bakinde kum hakipor ki bamunchua kata banra kisulai tensa berkawat lam ulakran yakani hakasi bakaki isu kakenma buram ikalikho singiap kabashispa khnaifuai jong tirot sings em hakajing alang lingkot kabla pelong hakmat umat jong tirot sing hayoron hab Paim tirot sing ulong sisya kum kata buram kabakraw ha hakaba kum gajat min riu ilala mensei kin gi klawat ki bayang nakabanta ka hok ki bayang nakabanta ka jingla ilut ki bayang nakabanta ka dawba jong gari gajat min riu ya ki jingle thma jong paim tirot sing bolong usim jong ka hima kha saupra mensua kampat de ka hima nong klaw kadang kadai ka hima kha saupra hakaba ka hima kha saupra kayar sedusi sepo kaput jong ka Bangladesh kumangila pasakhi menta ba ka snong lek kan soru kadang hapi hapo ka hima nong klaw upaim tirot sing hagi tu kipor ulai khun persya yang jing thombor jang sarkar bilat haka bakalawan ban penbit ban phon yaki ban ong bengin sna kata surok ban ksam napo Guwahati napo Assam syadu sapo Dhaka kajingmut kajungki ki ong baik bagi kinsuk kalintiyai kayang matkin pentut ya kata ka rukum sensyar khadar jong khasi lani ya kata ka hok lek lu jong khasi andrei pausi ko mangi ihi bengila syam na kapor por ini kipor iba menta bakata penban kalong tang jing pendit kajing nyalam bakla ya kahima hi barokawai kajing wan jong kata surok kalong penban bagi sipai jong ga sarkar bilat kilasna ya kita ikut sipai bagila pendik kila thombor yagi pardo parasnam berbuat yagi kentairu gi sedang bencerong kejat kane kala penbitar bad hagador bar blei kila rai ban penher kerat no yagi ni nong wei nong arsisni bad kane kathma kala ne islam ha hang bagi pareng kila jer kerteng ya ka kum ka first anglu khasi war bakalong kejingele ka ba serkai hadu kata-kata nomor bawat hapdeng kejing duna jong kitiar yapom Andre gini katma kalane hindu sam khat praspa arpundai hadu snam khat praspa lai pulai bakalong kejingele kabala penkendit ya ke sarkar bilat hakaba lengba kata kajing peni kajing kun persya jong paim tirot sing berkiwi-kiwi gi siem kum siem bormanik jong ka hima shlong bater kila sutu yakini gi briu yakini gi jat briu umlong ban insting ban nganya thu yapi bahagi por ki ba menshwa khasihi ujura wai lam kasulai tensa ukhnam karanti kasti Henry ngayo puli hakwi kakot ba hadin juga jing khun jong wo kyang nang ba hausam khat praspa andri punyo ka sarkar bilat kalaban mat kalamana i khasi bekim betshu banra kan gono katiar ya badeh lor kata kanong rim ba hadu menta ngingim don kata ka hok ban king kita tiar ya pom tenrai ki jongi Henry ngi i bagi don pat ki wi jet min riu ibuan buhai snong sini ki bayo banra ya talwar ba tari bat nakwa ban peso sa sarkar Meghalaya balada kita ki yo banra ya kata kirpan ki yo banra ya kata talwar kamud yang ngiru di bansya banra yang ya ka sulai tensa baru ya kawai lampia menjur ne me kata bat ganong ya pi tarodo arsnam tarodot ni ba nadu ba hagipor ki bamanswa ni songsuk songsan ni embek tang parkasi parado parasnam Henry nadu bawan yu kejat pat de ki wei pat ki jat Henry ki bakla ki bakansha hakini ki lum ki ba ki jongi nadu itu di sedam jong tirot sing ter hadu kan ka klimat ka bamentaru ni mat ki jing ki jing penterha ki banakapor sa kapor ladang ipet nadu ki por tirot sing ru
ngini megidon kita ki sisam khmut kita ki kwan man toy simen ki ba kloi ban lilam ya la ka jong ka jek min riu ki ba kloi ban lilam ya kata ka lawai ka future jeng ki pateng ki ban wan tang na ka banta ka spa ka bagi kin yo kembang ilai inang saki hakini ikendia sngi apo gi la pathai khobor ki ba pher ki la penmi ba ka sarkar shen ka sa pas ya kata resolution ban khang ya ka jingti uranium hapo jela Meghalaya hoi ngila bandong ba sarkar kala shim ka rai ka ba bha henry to tip bahaswa kata ka sarkar ka shim ya ka rai ka ba sharkhei bat ka balong persya bhai ka ri ka jat riu ki isu kalai ulum disebut kisaki satar ma play i kot khubor ki lapathai khubor ki ba pher bakadon ka jingthmu ka ba sok ka ba napo ka ba supen bi naka sabai tengka ka ba sulit thiet ki jaka sathi ban yo ban khlong no yu mar po uranium ki isu ka klam up andre kala hiar sedom mesiat kala pelek ruh ki lapathai khubor lungba ki jing maham mala ka sarkar kam nei kamut ki isu kan penkiwin madai lungba juga jingle juga ki isu baka sarkar kambansi ban hapsim ya kata kasinjam banong em ya kata kajingti uranium banganong ye pi bohot shispa handai kuis nam manswa utirot sing dan stu hangni ulakla no nakani kasni perthai andre nganong ye pi bahagi ni gipor pementa dei manga pi wei bingin but ya kanuksa ye kisinjam jung utirot sing khnang bagi tersim ki bayong jeng gitu ki nong suan ki nong lilam jeng jet min riu ki nom la ban ksam ya gari ka ba ki jungi ngi ha ki ni ki por ki bamenta ki bun kembala keren men ki nong elam ba ki don ki bertemu ban pharia ya ka jet min riu ka jungi banganong ye pi balada ya ka jet min riu ka jungi pisang ban pharia kamut kini artli ki jet min riu ki ban pat na ka jet min riu khasi ki la dei lupa ki minorities hangni hapo ka jela Meghalaya balada piong bangi na syata kathan nyimdei reki khasi nganong ye phi nganai nuksahi phi upaim tirosing ubiar napo sajer sim ki dei sim ki bawan napo kahima sutunga diladau tirosing wan napo kahima jentia kamut hakmat jeng gitu ginong pan jek meriu kamut tirosing ru umdei syu khasi kani kadai ta kajing yalam bakla bangala banong bangani kajing karya ya kajek meriu kajungi kani gajik temu ban pharia gajak meriu gajungi kadai tanga fantasy jongno tang banlong ukpa jong dak jo kata gajak meriu banlong kita ki klur jong kata gajak meriu kani ro kadai tang gajik mentoy gajing kwa simat gajong ki takada kwa ban kentu ni kwa peso ki baga ki isu dalai leiru yam kanom ailat ban pia ya kari gajak meriu ngidai tang gajak meriu berit pat ngidon tang khan riu khan nyolak hangni ya pos ni perthai ladi nipek kiwi gajak meriu tang hari Bangladesh kari Bangladesh kadan hadu khat prakrur lada ngindang ya pharia ya gajak meriu kamu kata divide and rule policy kandang terikam kan kala terikam pura bat ngi kum gajak meriu kum lasdang hina du kapor phareng ngidang ya beteng hadu menta baga basusi kalau bagi pardo parasnam bijongi kidang ngopsa kata divide and rule policy tang na kabenta ka jinguntoy ka jungki kwa awan pesngo hni bahakan ni kan lungkhu singyap ba shispa khandai phuwei jong ka ki isu jong ka jong paim tirosing baga ki isu kan long bet kum kata ka kanro ka banyada ya gari ga jek ndriu kan long bet kum kata ka first line but ka last line of defense nak benta ka bha ka miat jong gari ga jek ndriu shibon ngot ki para dekat jong ka ki isu ila do ya la ka jong ka jing im nak benta ka dawba jong ka jek ndriu ban nak benta ka mentoy jong ka jek ndriu ngimat do so shipa wajar ngot ki mensiam jong para dekat ndre kata ka mensim ya le kanyai beteng bet ka revolution kam dei re ka batang sisni revolution is not a one day affair ka revolution kalaban ya hadu shispa senam hadu si hajar senam ndre nginum kan randien nginum tieng nginum smiet ndre nginya yang banyale bet nginyang rasong nak benta ka ri ba jek ndriu. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of home.
This is STEMS, our right, our future.